ni pen pau ya kajing sungu kajongi ya ublay ubala ai biang yangi ya kani kalat bat ya kani kasngi ha kajing im kajongi pada kajing sun e kajong u ni long kumni ku bangi long ni ai kublay ru ya phi baro kinong kershan ba kinong pet ru ya kani ka Good News TV channel ha kani ka step ka bamanta ya ngakwa banya puson lang ha kani ka por kalong syapang kajing ya ne nga kan mau min shwa ha ka por bangan dang lit school na yo ban ya puli ya ka wei ka jing ya thu khana ka basong tanat ba bat ka ni ka khana tat hadu kini kisngi nga dang kan mau ba ha ka ni ka jing ya thu khana la ya thu shapang wei ubriyo ulong ubriyo uba sa ha wei ulum ba uba shadrong ba bat man la ka sngi ulet ban tho dieng te anda ulit tho dieng u ha ban hian nang te na clear jong ulum sha the sharum ban yo ya ta ki dieng bat man la ka sngi ukit ya ki dieng ha ka terpeng jong u bat bun sien u sha jong a ko jing yap sha e pidon man la ka sngi kumta kat nang mi ki sngi ka por kumta ren kat ba kata ka jingkit a ka terpeng jong u uperta bit a ko jing yap sha e pidon bala ja ayu la ong ha kata ka khana ba kata ka jing yap kan san kawan anda kala wan kum ta ba la ka dum yo ta ubriyo u ong pidei manu te ka jing yap ru ka ong nga de ka jing yap kata ka jing yap ka ba mami me khot man la ka sngi te onda kum ta uni ubriyo ula knyu ba ula tieng bat anda ula tieng hang ta kajing yap ka kali ka ong me kwa ayu haba me khot yanga me kwa ayu yanga bangan le uta ubri u ong em nga kwa bam phin yarap lem yanga ban kit ya kini ka ding o ngi bang bha bun sien ngi bang bha ban ruai ka jing ruai ala no men wan go try jisu la no men wan ngi kali yo try la no men wan lada jaba utrai uwan bat bang unkot yanga bat yangi bangin lek no lada uong ba ya ngangan petru ya ka jinglong jing im jong me lamba jong ka kitab ka jing im ba ya ka kerteng ke jongi la tho ne em hang ta ha engin ya ka engin ong la shem ne em utrai ya ka kerteng ke jonga bat jongi ha kata ka kitab jong ka jing im naman ngitip tangi la di shimet ka kam ayu ka bangi ngile ngilong ni em kita ki babit ban yo benta bandon ya ka kerteng ka jongi ha kata ka kitab ka jong ublay bat ban yo benta ni em ya kata ka hima ka ba ublay u labu benta na ka benta jongi ngilong ki briu ki ba don ti ki khmat henry ngi ngim yo i ngilong ki briu ki ba matla ngilong ki briu ki bam dan ya ka jing shampang ngila ban ong ru ba ngilong ki briu ki bam shap tieng shu ya ublay bat ba ngilong ru ki briu ki bam don shu ya ka jing yai ne ni sat pandon kam ru ya kini ki kitien ni ong ni kat nang mi ka sngi ni yo i ba ka jing ja ha ka ni ka parthai kala nang yai pandap ru ya ka jing tho ha ka tien ka jong ublay ho ni ai ngu leng ba jong ni ki jing ja baro a parthai kala pen shisha ba kani ka tien ka jong ublay ka long ka ba shisha henry haba perkhat pat lada ngi la so thu kum ta ba kan ki baro ki la nang ja ha kani ka parthai kat kum bala tho ka tien jong ublay pen ban ngi ngim don pat ya ka jing kala ka bamut ngi ngim shep tieng bat ngi kala bat bon sien ngim la ban yit yela di bat ngim shem la ru ban long kita ki khun ki ban pen khre yela ka jong jing im ba onda utrai unwan un shem yang abat yangi ba ngi long ki babit ban rung ha ka hima ka jong u henry imat ngi la long melen ha kata ka jing maham ka ba u jisu u maham yangi ngi la le bom salia ya ka jing khot ka jong u ngi la le bom salia ya ki ke jing ja ka ba ja ha ka ni ka parthai kum ha ki ni ki sngi ki ba manta
Kasusa kut no tangha kasentur ka jongi bangin ong ba kalanang yai pendep. Henry ka dot nu jongi pat kadang yo thia ngai langai. Henry ngikelet no ban penbet ngikelet no ba lada ujisu unwan ban bishar yang abad ya pi unpet yang abad ya pi langi ladon em ya kata ka syap ka jong umen sim bakuat. Haki Ephesus lenong baningkong dokot ka bakat lai. Upet yangi langi lalong ni em kibala kala kabamud. Sibun kinong yalam bakla kum ha kini kisngi kimi. But kini kinong yalam bakla ru wat akaktien ka jong ublay ru latho ya kata baha kasngi ka bakat do sibun kinmi kiban ong hang ni ukris hang tahi ukris henre pi wat mi no na kata ka jinget ka ba pi don. Henre ngi yo I kani kasngi ladon ti kita kinong yalam bakla. Ladon ti kini kiban pensyayong ya ke jinget ke jong abat jong pi. Pat kiberiu ki sedang ban lek no syakaway pat kabenta kaba ublay kwa yang abat ya pi bangin pet na kata ke jinget. Henre ha kasngi ka bakat do kum ha kini kisngi. Ngidon kam ban penbet ya la ka jong im. Ngidon kam ban yai ne. Ngidon kam ban yai ne. Ha ujisu ubalong ka jing shisha ka jing im ka jong abat jongi. Penban haba wan kijing penshoy ki baharukom haba mi kini kinong yalam bakla haba mi kini ki bor jong ka perthai ke ba penshayong ke ba wan ban yale ya kijing im ka jonga ba jong phi pun sien ngi kulon bat ngim long kita ki khun ke ba yai ne henry ka tien ka jong ublei ha ka gospel yo anis lenong ba apusa ru khat ka ba khat lai ka ong jar ubay yai ne adu bakut tang uta uban yo lajim lada manga bat mangi ngim la ban yai ne adu bakut wat kami lenti bangin yo lajim wat kami lenti bangin yo ban lej ha ke ma ka jong blai wat kami lenti ba ublei un syam sobha ya ka jing im ka jonga bat jong pi lada ublei udang ailat yang abat ya pi ha kini kisngi bangin yo mat yang ni kisngi ru u ai ru kalat yang ngi bangin kala ka bamut tungin yet ya ladi langi la long ne em kita ki bakloi ban lej anda ujisu unwan ban chau yang abat yang ngi Nila pengkret ni em yala ka jong jing em. Nila syarai ni em yala ka jinget. Ka Bible ka ong ha Gospel Matius nong ba apusau. Ka ong namar kata tu syarai na ba pimtip ha kanu kapor ba uwan utrai jongi. Kapor kala kerki kasngi kala jan. Ujisu ulajan wan Henry bun sien ngi ngim tre ban penbet yala ka jong jing im bat bon sien ngi penbun kam yala ka jong jing im shani bat chatai ngi ong tingi ong bakas ngi kala ya stet palat hadu kata ladangi su thu baka jik ngi kala ya stet hadu kata to ngin long ru ki bayai ne ha ka jing ne ba onda ujisu unwan ha kanu ka poru ngin long kita ki khon kiba onda ujisu ubisha reka jing im ga jonga ba jopi unsyam yangi kita ki balapen kare badun ong wan rung syakani kahima ka jong nga ya ka bangala bu na ka benta jong pi in kan mau shi sien nga kan mau ha ka we ka sngi ha banga let thiet jing thiet na ka we ka jaka na ka we ka mol ka ba he ka badon hani ha po shilong bat onda ngala dep thiet nang ta ngahap ban yeng ha ulan bangan siu pisa ti ha kata ka counter ka banga nga yeng don buon kibriu be yang hang ta bat idon iwe ikong ha khmat jonga I ong ya kan ni that ba buon palat kini kibriu uf ka jerong palat ka de ka line ti nga ithu ba ilalen a ila pisa ba ha ti ipet sa shawe shindi satai ha e ba khamduna ulain ngan yo ban siu pisa but ladon ru khmat jong I ya iwe ibrio iba yang khmat jong I bat ila persyang ru ban besut chakata ka jaka ba kham khmat Henry kani ke brio ke bayang khmat jong ita ikong bat ila kan hiet ya I bat ila ong yang bet hadien kumba hadien jonga kumba pipi don hadien jonga hi ti ikong ila sedang lan bat yong yang ani that pi ba jerong palat ulan te nga ka perkhat ang ta ba nga ong kadon tang uwe ulai uba mangi ngin sas bun bah kata kapol ban ai manu ba yang khmat ke jongi ngin sa ong ali ya choma pi shakhmat nga sabut na din jong pi bat uta ulan udai ulan haba ujisu un bisyar yang ai bat ya pi bangi syap tiang ru ba yo
tip no wood ya ka jingle ka jongi bat ngin salong subun ba ha kata kapor ban ong shai ki beriu ya chama pi haswa jonga bangan sabut na din jong pi tungin yit ya la di langi kloi ne em ban long kita ki khun ke ba ngos kem bat bari blaya indes kem ba uchisu unda ulawan ru ban pet janga bat ya pi ngi hi ngin ong dala di ya trai ngin yo ban len no sha ka hima ka jong mi namar ngi tips kem ba ka beneng kalong ka basisya ba ka dujok ru kalong ka basisya ban yo rung sa badeng di tang kita ki bayai de hadu bakut ublei un kerku na ka banta ka buram ka jong amen sa shisien bakut rai ai ngo yami ko kenrat ba melong ublei ubayai kersiu thia yangi haman laki klimat ko trai langi don ha padeng jong ka jing e ka jing hele langi don ha padeng ka jing kut lat langi don ha padeng jong ka thma ki baharukom henrei mi yit ya ka jing yai ne ka jing em ka jongi langi long ni em kita ki bayai de adu bakut bat bangin yo laj em ko trai to ai boring ni namar kata bangin la ban penbet yala ka jong jing em kham tam bangin la ban yai ne ha mi kan trai chi su be hen ai ba kani ka khubor ka baret akani ka por ba kani ka step ka banta kalong ka jingger khu yang ilang baro kan trai sha skor ka makini baro ka teng jong mi chi su ngi pan ru ai be ki jing ai e Jesus Christ ba trai jungi ka jing it ba ka jong uplei upa na pam chukut chagi pam chukut ka jing ya salok ka ba pen chat bor ka ba ai bor ka ba pen klai bor tu men sim ba khuat ai bikin ni lai we kan long lam rakat ba ni lang paro kin long lam rakat lem ba kan ka sngi hi paro chi sngi kin long lam rakat ta ba ngi ya ni yang kin long rakat ban ai boring hi ba ngi la ban yai ne hadu ka ba kut bat tu ai bikin ni lai we kin long lam rakat ru ba ki priyo sa talak par thai ba shakri mani ba ki par pendar burom bi karteng ka chomi menta do ala karta amen